ngadap da kajing sungu yu blay ka ba ngala banwan shigi ke jong fi sa yisien ngane ka por rengkat bat kene ka ktien ke jong blay ulang obabha bat kajing bha ka jong u kalong hadu kata ya ka ba imat ya kana ka sngi shakasngi ban ngai ngu yu blay ba ulang obabha ya ka ba ubsa yang iru om tang da ka bam ka ba man la ka sngi hagita ki eke bakan jado andrei besar ingi wat daga ktien ke jong u dan apreng jong fi mla shu ban lech gi jing yaseng ai ngo yu blay ba leng ba ka potnat kawan ban ra ik ktien ke jong blay ha ka ying ke jong fi bat ha ka jaka shong ka ba fi dan baru blay ubha do kata bat kwa bangingen du no la ne banginom yo sngo ya ka ktien ke jong u andrei uple ka ba kum kene ka lat ya ka ba nila ban yo sngo ban ai ka ktien ke jong ublay shafi dan apreng jong fi ki bapang pidan haki hospital baru try u ai kene ka lat ru ba fila ban yo sngo leng ba kene ka kubor ha kene ka janmit leng ba ki tv ke badan hapo ki hospital ban na ka benta jong fi ru ki badan haki bindi ublay un kar khu ya fi ru ba ai ngo yu blay wat la da fi dan hang tu ru ngai u try ka por ke jong un plat ya fi om tang naga bendi ke bakan jado andrei upelat ya firu naga bendi ke bakan jaman sim baru try wan ban kran fi tu ke jaka na maru iet ya fi bat udan ke jing temu ke bakrau naga menta jong pi ban ngai ngu yu blay ba kan ke ji chakri ke poi om tang shaki katu kan ni andrei ke la poi lut shaboro ke jaka ki babon om tang hang ni hapo hari khasi jongi andrei wat shaki weipat ki jela jong kari India ngi ai ngu yu try ba ngi la poi shu not Bengal ba ngi dang don ki jing temu ki ba kraw banang pen poi shu ya ka ktien ke jong ublay sha keleng ki jaka ban kerkhu ya ki briu ki jong ublay ban kerkhu ya ki ta ki ba trang bat ki ba sliang bat ki ta ke ba ublay udan ke jing temu ban khat ya ki ban ngai ublay udan ke jing temu ban khat ya pi bat ban kerkhu ya fi bat ban plat ya pi bat ban pen em ya fi bat ngai ngu yu blay ba kene ke janmit kalong ke janmit jong ke jing kemen hang ni ke por nga kwa ban puli na ke ktien ke jong ublay ngala kli try ke bangan kren re try ong dan shibon ki ba pet ye kene ke program ki dan hapdeng ki jing ele ki dan hapdeng ki jing penshoi ki dan hapdeng jong ki jing pang ki jing shitam ki jing yale jong ke jing em ke ba ki aksat ke ba ki akerthat man la kasngi tu try ong man kren nga na kene ke wei ke benta bagata kalong na ka gospel ka jong Matthias ka lang ka ba khat saw ka khot ka ba arpu ar ter ka thing ke jong blay ka ong kumni ru u jisu ula kentu ya ki sinran jong u ban kiu halor ka tagaling bat ban let no hashwa jong u shashiliang kat ba udang pelat no ikipat ba ti haba ula pelat no ikipat ba ula kiu sha ulong wei breu ban duai bat haba la janmit ru ula don hangta wei breu han Raymond kata ka lieng kala don apdeng ka duriau ya kabala pen ki da ki jing at pelung na bakal kala be persya ti haga jing ap mit ka basa u jisu ula let haki udaya halor ka duriau haba kita ki senranti kilayo u ba u ya halor ka duriau kila snok yu kila ong kalong kerengai ti kila ileniar naba kaba syepting Henry u Jisu kumni ru ula kren haki uda ong tos ngau shlor dai manga tu wat syepting hagane kaktin ka jong bleng iyo ba u Jisu udai ma u ubala kentui ki senran jong uban kiu no halor kalieng habaro ki bentala ngi pet nya kaktin ke jong ble u Jisu u juya weri ki senran ki jong u ban let rengkat bat u shano ba u let bat shai ba u udan u kentu u khot lang kita ki senran ba kinya don lang bat u andre hak ne kapor ngi ba u Jisu u kentu ki senran jong u ban let kiu no hakata kalieng bat ban let no hashwa jong u shashiliang u Jisu pa ya gini kesenran oki nang ya let no mapi nang ya kiu no mapi tu kaling nang let mga banduai nang ya let no mapi shiliang de u Jisu bapa eki bal ka Bible ke tu u Jisu u shim ya ka benta jong kesenran haga jing sha ka de ka kamram jong kesenran ban plat no yu pat ba re u Jisu ka tin ke jong blai ka ong bola pa ke kesenran kat ba ma u udang plat no itagi pat ba
Te haba ula plat no etiki pat ba ula kiu no shalom we breu banduai. Katin ke jong blek ye thu hang ni ba anda haba Jisu la plat no etiki pat ba wang shwe ki kisran kinang elet ma fingan plat mangai ni pat ba. But kisran kila kemen kidang tarai ba kila yo shuti kila yo ya gajing light load namar ba haba don utrai nganget ba ki haban da ya keren da tau ke ba mo kata karkom ya gajing dei porlok ke jongki mo haba udon utrai ka don ke jingwit le se Henry haba ke don pramaki kis ngau light load aduk kata-kata pada baki laki si kaling komen utrai tak singi kram don lang bat ngi ye don tam pramaki ki yo tis ngau makai don ta ke jing light load kilayar wa kilayar le komen ha ta kaling bat kumta kilaya ya cheta shiliang ujisu la le chalo marway bat ka babel kiyat ko ba anda ba kita kisenran kilapoi hagata ka duriaw kalaja ka jingki eryong ka bajur ka eryong ka buwan ban be persya iya kata ka ling ka jongki haba kidang ya kawan kan san kata kal bat kata kal ka jur hadu kata-kata ka tang baka kal kawan reha bakal ka don wat kata ki ki sedang ban ki phalok bat kaladon ke jingki phalok kata ka bat kaladon ke ka ba be ya ki ka ba kenyat ya ta ka ling ke jongki ka dap kawan ka kiu bat ka dap ya kata ka ling bat kita ke senran hangta ngai kila kuslai ki senran kila herman sem ki senran hoi wala da gidei ginong tong do kha vin pe Petros kan sikini ginong tong do kha andre hagata ka jing ka baki ka kendo kila klet lut wat ya kata ke ka baki kinang ngangai kung Petros nong tong do kha unang ban jingi gini kiwe ngangai kinang ban jingi like no Matthias kiwe marbo Matthias udah nong horong kharjina but abang apet ya kani kini kesenran kila kuslai hado kata-kata namar baka jing kalawan ban shop yaki ka jing kalawan ban yale persya yaki baka jing kalawan ban lap yaki hakapor bakim poi perkat kidang mudur bakin laj hi dalade bakin poi siliang kidang mudur bakin laj haka holiday trip gila yo syuti na utrai namar kila thaj namar syuai kani ujisu besai kisan hajar bar kini kisenran kila thaj ban sambam ya kita kisan hajar ki pat ba ban lum sai kita ki khat artukri kila sngo thaj ba utrai ong kilaj no ki sngo kum ba kila yo ya kata ka jingja thaj na utrai rei habaki ki ya ka jing kalawan kensan kalawan lap yaki bat hangta kila kuslai kila do jingkermen bar haba kani ke jing kawan i kumba kan pen kelanno sai ka ling ke jongki i kumba kan pen ngamno wat ya ka ling ke jongki maki baro khat arngot ki haban yap ka jingyap kawan lap yaki bat haba kata ka ba kata ka jingyap kawan lap yaki kila snokyu ong ka tin ke jong blai bat hagaba kum kata ka por ka tin ke jong blai ke thu dekat ka ba arsan ka ong ti ha ka jing up mit ka ba sa u Jisu ula let haki ka jing up mit ka ba sa ka don be lai kan ta ka ju ken bat ha ba khong jan mit ka mit ka sedang do riu baji ka mot ka ni ka dei ka por la jan step haki por sa baji men step but u Jisu uan ha ka ba kum kata ka por hadin ba kila de ban yale ya kita ki jing ele daladi bat habakila yaksat, habakila persyang dalade, habakila linear, habakila yang nganget. Ikhlempoi sheno ru. Ujisu uan lap yaki habakum kata kapor. Nganget haba ujisu pa ikisenran. Mdai bu shu pa akum to. Reu pra khanang yaki. Bat haba ulet banduai shalor lum. Nganget kakamat jong ushiliang kalong haki. Kat ba udang duai upa yaki ban bet yaki ban bu yaki ru haka ba kum kata ka jing kata ka jing snow ka jongki lan ne da kien parang yong kata ka attitude jongki habaki ya kendo ya ka jing haka jing bal nganget haka ni ka por dan napdeng jong fi ki ba pet yang ka program fi dan napdeng ki jing jong ka jing fidan napdeng ka jing thang jo ka men sim fidan napdeng I kumba fin ngam jalop no I kumba fin spisngo kumba fin yap no
Namar kini ki jingele ki bon be persyak ya pi. Kawan ban kanra ya kata ketenra ki jong fi kawan pen ki ban kenting ya pi. Bat kawan kata kil air ki bajur ban kelon no wat ya kata ke jing im ke jong fi. Dan apa yang jong fi akan ke miet ke bamenta pi sngo duk men sim ha pi sngo kuslai ba duk kata-kata. Rega kwa bedong ya pi. Kini ki jing e utrai dan jing tip. Utrai udan ke jing tip. Haba ke jing e ki wana ke jing im ke jong fi. Utrai udan ke jing tip. Halor kata. Utrai haba ki senran jong u ki don hapdeng jong kata ke erlang thari. Haba ki lardon hapdeng jong kata ke jing e utrai shimla e no yaki. Henry upet yaki. Tanggawai ban tenju yaki. Kumno kata ke jing e jong ki kalong. Henry ladangi pet hang ni ngiu i ba ka jing e jong ki senran kala fail. Kila persang ban kesat dalade, kila persang ban yale dalade. Ban hang ni ngi i ba kim simla pertawat ya ka kerteng ke jong Jesu. Kim simla perta ya ka kerteng ke jong utrai. Wat lada kila yo i ka kamba ka bakrau. Kumni shua bakin ki holing kidang yo i ka kamba utrai ula besar ula penroi ya utau jingbam. Santuli ki pu arli dok kau ula penroi ado kata-kata. Henry habawan ke jing e. Kita kamba kidang shu experience. Kita kamba kidang shu yo i. Henry habak ingat aga jing e ki klat baro. Try tenjo. Ya fi kum jo. Ubu khnang ya fi. Ong kilet. An pet kumno kan long gajing em fi bau try e fi gajing e ki wan mdai bo fi e ma fi try ong ki fi ki le ba ki jing e bo khnang e ki jing e ban test ye ka attitude ke jong fi ban test khnang ye ka man sim ke jong fi long kumno ha ba ki jing e ki wan kini ki sunran le se ki long ngin sayap ngin say le se dan ap deng jong fi ka ni ka sngi ka ba man ta fi dan ap deng ki jing e la ka to khat ni fi la duai Fiwa boleh itu udanum dan ngaladuai. Kapan artatien, wad dia gajing het ke jong fi. Nah kwa benong fi. Bau boleh ubangingi syakri. Ublay ubangingi mani. Udai ublay ubamju ina baru ublay ubamju lendet na. Ktin ke jong blay ka ang bau Jesu. Uang ngan long rengkat bat pi do ke bawai no jong ke pertai. Ngan long rengkat bat pi. Baru orang rengkat ru unlong rengkat bat fi. Wajuku selai la fi mat ke jing e ke ba kumno. Wat num persang heru ban yale dalade ban jingi ha kata ke jing e. Nani ban pelaj em yale na kata ke jing e. Onum shania ha kata ka bor ke jong fi. Onum shania ha ke jing start ke jong fi. Da ka boj da ka bor jong fi. Andai da men sim jong utrai. Ban nganget ha ka klip mat ka ba mentah. La fi don human sim jong utrai. Uba don apo jong fi uba pen ki ya fi. Ban nganget utrai udan ha ka yeng ka ba pipi syong. Baru utrai un le ka kamba na ka mentah jong fi. Kini ki senran haba ki don ha pedeng ki jing e kila iu Jesu bawan ya ha ka duriau ya ha ka kila snoting bekila snokyu bat kila perta ki ong kalongkar ngai. Ki uksut kimi thu shu wat iu nong pen em jong ki kimi thu shu wat iu tau kan rat jong ki bat bon sin hapdeng jong ke jing le jong ke jing em bakala ban khiathan bon sin ngemi i shu wat iu trai rega ke janmiet ke long ke janmiet ke banga kwa ben pen kan ma ya fi utrai ku laru how is that kan so pulai kan khat ba ar ko ong an long rengkat bat fi la pia le ki an long rengkat bat fi leng ba ki wa kinom telap ya fi utrai ong kum ni ong la pia hat lamba ka ding finom ing lem ni ki thli ding kinom la ban jlia ya fi pat pi tip nam ka dai ha ka jing e ka ba fini i ya utrai ka dai ha ka jing e ka ba fini i ka buram ka jing o pat leng ba ka jing e leng ba ka ni ka test findan ya ka testimony ha ka jing em ka jong fi let's see haduk mentah fimpat judan ka ba finia tu khana syapang utrai Shulong Kristan ben duduk dang ka bat film don ka ru ka ba fin ya tu khana syapang utrai relang ba kan ke jing ka ba fidan dan peng jong fi pang bat nganget ha kan ke miet utrai open kia ya fi nang ba leng ba kan ke jing pang pinyo ban ai buram show utrai pen kia ya fi
Lembagi jing ka ba fi kendo haka fidan haka ram ga sha fidan haka jing haki jing sha te sha ko magi bor jong jing ele jong ka perthai ki erlang thari ki buan haka ying ga jong fi ka buan ban be ga ying ga jong fi imba ki khon kin sakamano kim snap shu ya fi ki khon ki layak la ga jong ka lenti ki khon I ko kim buram shu ya fi ranga kwa manong ya fi wanum pet ya ka jing an rai pet chau trai ai ba ka man sim jong fi kam dei ban lenyar ban kaang lani ban artatin ya ke jingdan ke jong blay hinray to ai ba fin kaang ban mani utrai ai ba fin kaang ban yaro utrai hagi jing ban hagi jing ele jong fi fin kan ma yo David ru bre tau khna overret ban li ajing ba mi ke men jong u shagat ka madan thma ula yo I ya uni Goliath baru Goliath ula dei ujing over crowd palat nagam taki Israel udah ujing uba crowd do kata yang ba umdan mano bala ban yang yele persya andre David namar ba udan yo mensim jang ublay ula lej ban tur ban yakren persya bat kata ke jing hato fi yakren persya em ya ki jing ki bawan menyele ke jing ke jong fi ne fi shu complain na show blay fi ong blay ngadan sidan kene ke jing atrai kene si kene ke jing andre kwa ban ong fi ladaki kata ke jing ele kawan menyele persya fi le persya da ka boit ke jong fi da ka bor ke jong fi andre do men sim jong ublay badaka ktien ke jong ublay ka badan rengkat bat fi dei tang kadang kwa ban ong fi puli ke ktien ke jong ublay apa fi dan ke ktien ke jong ublay ka ktien ke jong ublay uneu ktien udai ujisu ka Bible ka dei ujisu ka Bible ke tu ba men kong la dan ktien o ta ktien la dan bad ublay ba ta ktien udai ublay ba ta ktien udai ujisu la da fi dan ya ke ktien ba uneu ktien udai ujisu la fidan ni ka ktien fidan yo jisu bat fin kan mau ni ka way mano bala penlong sim ya David udai Goliath David baro shikata udan syaklau upeniap ye gedengem upeniap ye sing umdan bai mano ki tang kita kilang berat jang umdan mano batip bau David udai ubakrau umdan mano batip bau blay udan rengkat bau David Henry udai Goliath ubala expose ya kajinglang kajang David dei Goliath dei ma utau jing ubala pen pau perthai ya ka ka badan hau David David ula pen pau perthai ru ya la di namar ma henrai namar ka jing bat kata ka jing udai Goliath utau Goliath udai ma ubala pen pau perthai ya kata ka jing pen slek ka ba ublai pen slek ya David bat kata ka jing pen slek kala penlong sim ya David Goliath dei ma ubala penlong sim ya David ladam dan Goliath finam la penlong sim ladam dan ki jing finam la penlong sim lam dan ki jing ele finam la penlong kenyu bahalor begini ki jing ke pipi ya kenduk mentah pinde ban sim ya ka bakalong negatif ndrai sim ya ka bakalong positif sim ya ka kum kata ka jaka ka ba pin shisha ya la di ba pipi dan ya ka jing pen slek ka jang terai kini ki jing ki wanro ba fin ya kenduk yo terai ba fin ya kenduk yo terai ba sien ba fi kenduk yo terai upun ya fi bat haba utrai wan hagane ke jaka ban pen gini ke senran nagane ke erlang thari wan ban pen ke jing ke jong fi ke mi lada ndan ke jing dai fi finum kan mau yo blai finum lei wa ru ik shakri ke jong blai ya ulok janga ba biang ikun janga biang kamai ke ji ke biang but shim sting fi sung of yo ka holiday fi dan ka holiday ban shakri utrai je seng ru film ju lei than but film ju duai than hiru film ju puli than ni ka Bible Henry hagani ke jing ka penlong ya fi ba fin puli ka tin ke jong blai fi dan ke jing fi wat yo blai aingu yo terai hagani ke jing kani ke jing kan pen ya syam ya fi bat uni ujisu tanyam Henry ujisu ubashisha ubadan ke jing dai bat fi aingu terai kani ke janmit ke ba mentah bat ngangat klem ke jing finomi ya ka bor ke jong blai fin kan ma yo Moses sabah kikon Israel kila don haga ri Egypt kum ki marau kila mat ki jing kila syak ko ma ka bor ka jong paro kila lenyar show blai baru blai shumla no yaki ula pa yo Moses badiu aran
Bat haba ula pa, ula pelat yaki, naga jinglong marau. Ublay udan igi syakri gi jong o. Ublay udan igi angel gi jong o. Ublay udan yuman semba ko jong o. Ublay udan ka barbaro ban pelat ya fi naga jing syate syakum. Ban pelat ya fi naga jinglong marau hau tau soitan ubolong faro. Ban ngak nget hakan ka miet ka bamenta. Amdan ki ai ka bau trai umla. Kan mau ni anda bagi kon Israel kila lat marau nakari Egypt kila lat. O kila ya kamen. Pagila sedang menkret ruat yo belai. Henry, kaduriau basau, kapan kan mau biang ki yo belai. Kila tnum ha gajing sisya, yo Moses, kila tnum, oh balai mawan ya lam ingi shani. Henry haba ka jaga kamba, haba ka duriau basau, kekat arliang. Kila i ke buram ke jong belai. Baru belai wang anum i no yafi. Nganum lendet no ifi dalili. Hebrew, nang ka bakat lai ke dekat ke basan ke keren ni kata. Belai wang anum i no ifi dalele anum landet no ifi dalele wat cukuslai kani ke jinge ka bapidan kan sakut sipor ko magani ke eryong kadon kadai ke eryong ka batang sipor ke eryong kanum la ban be lenter ha kaduriau kidan ki por bagi erlang thari kiwan regi jano bagum ju ke jinge ke jim ke jong fi kadai ke wan be tang menta kadon ka por ka bakan man bat kan saja no bat dai hakani ka por jong ka jing at pelung hadi ni ka por jong ka taki erlang thari ba fifin pensi shai la de ba fidai ubri ba shani ha yo trai haleluya pensi shai la de ba fidai ba shani ha ho trai ba ngai tin ka jong blai ka ong Jeremiah ka nong ba khat nyo khat ba nyo ka ong su ku tau bri ba shani ha ho trai bat uba ka jing shani ha jong long trai ulong ku ding balatung ngajan ki bat kita kitie ki bapur syak ta kawa katin je belai ka keren ya kata begini kini kisla ki manjar ngam man la ka yom what house nam ubar rang rengkiang hagas nam ka ba terkhang ini kisla ki manjar ngam makin pep ban sai sa ong ka katin ga jang belai but I haba fidana ka jing wanam ya persyang ban ksa i dalade wanam persyang ban le da ka bor ka chang fi Henry ka ang siya utrai un le ka kamba ka jing im ka chang fi ngas ku komen ban ya kran ba fi ka ni ka jan mit ka bamta ai ka ba fi dang dan ka jing pin mani utrai ai ka ba fi dang dan ka jing fin ya ro utrai ai ka ba fi dang dan ka jing fin ai ngu lo paru ba fin lat na ka jing dan na pring chang fi asngo dan wi kang bepet ya ke program fidan jing ma fidan ke jing pang ke jing stam ka mat ke jong fi phim nang shu ban le trei le kita une kurim uba phipia shong man tharu ude ukurim boya la ga jong kalenti ubam sungu thu ya phi sungu thu ya phi fikran ka fikran i gum bo nang ele persya ju ai sinaya ya phi uya la ga jong kalenti upen lut ya kata ke jing kamai ke jong ha ke jing sungu bha prathai punlut na kamtai la di sungu thu ya pi pang men sem pi pang do not pi pang ha ka ka do not ke chong pi ne kwa ban ong ya pi kong trai ong nganum i no ya pi de le le nganum landat no ya pi de le le kane ga di ka por amba fin pet sha ulak chong pi ne fin pet sha ka ta ki jing ke chong pi drai pen bet shwa ya ka jing em ke chong pi yesuk ba do trai Syakriyo tra, wanum tnum yagi brio, wanum tnum yagi jingele, wanum tnum yagi jinge. Henry ai kaburam show trai. Kaktin ke jong blake ang baki ai baro, afi pule kani naga shiti ke bapra, shikinong rom ke dekat ke bar bapra kong baki ai baro ke trailem. Naga mta ke babha ya kita iba eat. Afi eat you try, ke baro ke trailem nam ta ke jingba. Waktu ai baka mensim jong fi kan yaro itrai. Try apa firo yo wan man penjajai ya ka riong ha gajing im jong fi leng banang ni pat chakmat pinyo banya thu lam yaki wei man amen sim lam yaki wei pamaki kinyo man sim lam nagata ka ba fi fi sham menta ngakren ya kani ru am namar banga syukran rei banga mat ru haladi badan ki por ka badan ki jingker do aga jing im kana ka por bang mat ki jing just not ban puli na kasam ka ba arflay ka ba ong utray ulang unong aplang berat sanga nganam kerdo pala da utray uday unong aplang berat chong fi
kan mau bom ni nong aplang berat udah nong aplang berat bapa bom ni nong aplang berat udah Jisu udah bapa bat udah bapa ho finam kerdo haga jing im kejong fi la fi kerdo aga yo aga kot try ong udah nong aplang berat baru ong finam dan kejing kerdo namarna along bapa ho try long nong aplang berat jonga ngan kerdo finam kerdo ya ke jing im kejong fi la fi sha aga jing lam kejong try ai ba fin shakri yo try ai ba fin yaro yo try ai ba fin mani yo try man ai ngo ba man lagas ni kham tam ba ulapen im ya fi ngai try ker khu ya fi gani ga janmiet ini dua gani ga por ngai try udan rengkat ba fi hang tu ba penjajai ki ariam ke jang fi tengin ya dua ngin ai ngo try ni ga por ngadap da ga jin sungo ga ba kraw ya me namar me mele ki kamba ko try gani ga miet try mi i ki khon ki jome ki don ap deng ki eriong ki erlang thari jo ga jing im try haba ki don kum ta ngai ko try me wan ko kun ra ba dia ka ba me pelaj im ya ki me pelaj im tang ko try ha ka ba ken jado re me pelaj im kam tam ka man sim ga jong ki namar try haba ki don jing suk kim kan mau ya me re try ba ki jing e ka wan ki kan mau ya me ba haba ki kan mau ya me ki kan mau ya nong pen im ba try me wan ban pen im ha ka ni ka mi ba try nang ni sha khamat kinum shim sting shu ban shakri me kinum shim sting shu try ban mani ban kurku ya me re try ba kin shim khia ban mani me ha ki por baro me de try me de nong penem ba try me de ma me ublei uba ong mem kwa de le ru ban i no ile jong gi briu gi jong me ko try me de me nong aplang brot uba ba mem ju i no ki lang brot ki jong me ban sha ha ga ta ban sha ha ga jing e ha ga jin jin jar ban sha ha ga ta ga jing ma jong kita ki suri ba kita ki singgi ba am ngai ko try me ya dai le jong ki lang brot ki jong me ngadwai ngaker khu ko try na don ke jing pang ke jing stam ni ki breu ha gar tenge jame jisu nga hukum ke ki jing pang ken ria nga hukum me ke bor ke jing ele ken ria leng ba ke ni ke jing shem jong ki ken shem bat me ba ken yo ko try ya ka daw ban pla sha pang jong me ba try leng ba ke ni ke jing chia try ken ai ka buram shame leng ba ke ni ke jing chia kan penlong se em ki na mar ka tin ke jame ka ong ba me jit ngi ba me penlong ki se em ba ke leng do me try ngai ba me la jit ko try ha ke ni ke sngi leng ba ke ni jing e ki jing ele man pelong se em ni ki khon ki jam try man pelong ki leng do kom ki se em gen sen shar ye ga bor jo ke jing dom gen sen shar ya la de ru ba kom jo ko try man pelong ki leng do ba ken long ki ta ki nong mane ki nong yero ye ka kerteng ge jam ngai ga boram ke jingu se me try ma ker khu ko try ki bre ki bedan hospital ma pen kya ke jing pang jo ki baro mele ki kamba try ada hukum ki no ni ki bor jing dom baro kerteng ge jong jisu ki da phat ke de kan ria no ni ga bor ba pen ma la ga ba te ga ba khom mi ka man sim kan long ke bela kut no kita ba ka man sim kan long ka ba lai loi man pediang ni me try banga hukum ki no ni ki bor ki ba te ki ba khom ka bor ka kiat ka bor ka tanglang ka auria ka bor ka khalai ka bor kan no ka bor jong ka jing dom kan long ka bela chat no ba ka ta ka jing tray kinda do no khoi ha ka teng ge jong jisu sngongo ani ka jan mi try sngongo ni jing dwai me pen kia me pelai ibreu ge jong me ha ka teng ge jisu amen amen ngai try ka khu ye fi ngai try nang le ki kamba nam ta jong fi em se kriu try wala da fidan ha ge jing e ngai try la pelai fi ke ni miet bat yeng ban saki u yeng ban pla ya ka teng ge jong yeng ban ka khu ya ka teng ge jong try ko bless you bon